Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Kumajulong malausnam hakasautri Ïaïong ka Kyrsiew Student Union kan penlong ya kasngi Kyrsiew ri lani ka Kyrsiew National Awakening Day padhakan ni ka kenti ka peminta ka Kyrsiew kan Ïaid Kyrsiew ri haki Thaiñ Laban. Ka kumkerwa khubor no Information and Publicity Secretary ka Kyrsiew sengkmi usamla pinshairani ulong mahakasautri Ïaïong arajarap hunriu on Ïaid paitba na Bharat Scouts and Guides Laban but on pinkod Hasilong Vidyalaya Secondary School Lumshat sngi naduk kapor shibiji no phai sngi ka kerwa khubor kalaong bakani sngi baka Kyrsiew ko juraki ban pinkan mau iki para do parasnam bagas ba asnam ka ba khat khandai kata ha ka sautri Ïaïong laki ka thama ka bajur hapadeng ka sarkar bilat bat ki hima khasi hapo ka jinglam khmat jong ka hima khat saupra ka blasin shar do pa im trot sing sim batla tip yakani ka thama kum ko first Anglo Kyrsiew war daga perthai kabalong kathama ka bashirkai bat kabalane Islam ha hakajuk jong khasi ka Kyrsiew ka khat ka wer ya bro ki pa ka bri nyotrap nyoskum hinyawasa hinyawasum bandan ringkat lang hakate kasngi